Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Hak result jangka secondary school living certificate lani ka matric ka baka Meghalaya Board of School Education kala penmi hak santrik uyayong arajar pausan. Kiladan kat tokat ni teli kita ki private institution kibla yo rong hak top jaga top 20. Kui ni kita ki private institution kibla yo rong hak top jaga top 20 ketika springtime secondary school Sado hende ka Kyrteng jaga ni school kamshim la pau hak result baka shupau batch kum ka private institution. Kiladan argo ki Khynnah naga springtime secondary school Sado kibla yo rong hak top jaga top 20 kata ka Fenisha Pathau kibla yo bat ikakadan khat kendai bat ka Zelvi Kurba kibla yo bat ikakadan ka baar phau. Ka Fenisha Pathau kuyo distinction habaro rutli ki subject bat kuyo khnai pu R.0% ka Zelvi Kurba ru kuyo distinction habaro ki subject bat kuyo khnai pu R.1%. Kini kini kasin kebening kong baka springtime kuyo bandrung hakathop top 20 Henry principal uba Hebrans im open pau kuju sngo diaw namar baka Kyrteng jongga school kamshim la pau hak result tang namar baka kampat penyeso yaladi bat campus. Uloang bahaga jing shisha wat laki 4 penyeso ru ladi ben penmi ya Kyrteng jongga school namar baka school kaya khon ya kejuk ke board exam kebala penmi da ke embos. Principal open pau ju sngo kemen baki Khynnah jongga springtime sklala banle baha omtang menta usnam henre kisnam kebala dep ru menta usnam na karpusan ngut kebiya khon arpu arngut kirung haga first division. Kila yo ru banyak keren bat vice principal kumju ru bat kini ki arngut ki Khynnah kebiya rung haga top 20. Tu nyesngam ia kejinya keren jongi bat ki. Kalau ngeke ke jingkemen yangi ba kini Khynnah jongi baro hakani ke kenti ki paslut ngrehe ki snem belaya ru ke skul jingi ke lebha ki arlai snem kini beladep ru ke result kalau 100% te ni kemen baki Khynnah hadin jongi hadin kini ki ba syong kelas 10 menta kin lebha hak eksamen ke banwan ke skul jingi ke adap arpo snem menta nuruk basai kau arjar sao but nadu ba nila pha ki Khynnah bikin appear kan exam ke result kolong ke babah sibon but ngi kermen bingin dang le ba baro ka de jing test chom jikin hikai ke management jong ke school but kitu ki bela seng ya ke school hau arjar sao mak kimdan chu shani menta u baseng ini ka school udang syuklat hakini ki Snisha United Kingdom nakadaw jong ke jingpang te kum ka school ni songo pelat iki biki seng iki ni school ko bha bat ni kermen kat bala bengin le bha bengin penyat bha bakanang syakri ya ka imlang salang bagi Khynnah bemi ni kinong Khynnah ki kensai ki ban trishitom ki ban yarap ya ka yeng kesem bat ki ban longga kilo dokot jeng imlang salang ki bokordor te haka kot khubor bemi baka publish ka embos result yaki don ki school ki syong bet private institution te kanjin dalong ke jingkemen jingin dari bekas school kami Kyrteng kan ngatrai ke embos ke perkat ngi klem bat long affiliated reha ke jing sngo jonga lara ka long ni ka klem long ru re ki Khynnah jingi la register ke embos ki ele exam jo ke embos ni ha bi ki rule jong ke embos jong sarkar te ngam sngo kamdon jingi ru ban penmi ya Kyrteng jong school ni tang school jongi kiwi ki school private institution ki bele baru mo kin mi lang ki Kyrteng kalong ki sutrat ken ya ki Khynnah khamtam ben i ba Kyrteng juki kami ber ka school na kermen ba hagis number 1 ka embos kan le kata mo naipe ya kata ka affiliation sa ai hadien gin apply sa yo andre ka school ka le ba ka school ka le ka explain ka bakandok ka embos na rong shadong ni bot irul jongki khamya pher but ki school kalong affiliate lani bot ki government school tingi syukurpat ang ini berit kan ba hagis number 1 ai Kyrteng jong ka school kan mi bukan long gejing sorong yangi kino hikai ki management but ya ki Khynnah baro ki bele examen
to kajing yo bandrung ki khana jongi kani kolong kasien ka beningkong bandrung sak top 20 te kani borok kadi kajing trei si tom ringkat jong kino hikai bat kumju ru ki khana kila trei si tom sibun banwan ra ya kanam ka burom jong kani ka skul te kum kino hikai ngi da song sarong bat ngi songu ru yo blei ru bala yarap ya kini ki khana ban pau ha kani ka exmen bamenta bat ngej ru bahagi snam banwan ki khana jongi kenang yai pau nomor kajing trei si tom jong kino hikai ka Kyrteng junga kade finish up atau Adino School Springtime Secondary School Sado bat ngayo ya ka 90th position ha ka top 20 list te ka beningkong ngako ben ai ngoyu blay ba ula dan record bat nga mga ya ban yo ya kan ka kerdan ha ka top 20 list bat kum jurong ngayo ban penpau jing sungu ya ki no hikai ki ba along shisha kum ki kemi ki pa jonga ki balong ki bakloi ban yarap ya nga ladang adon kino ki jing ha ki ki subject te kino hikai tuition jonga na diving tutorial home te kamtam i pa jonga ba wala ila khlat no henre nga nget ba ki jing kerkhu jong i ki don rikar bat nga te email namar ba ikishan marway ma nga bat nga sungu shisha bu blay u la ai kam ila ai nga email ba ju kishan nga de ki jing duai ki jong i te kamtam i mama iba Indon show hi hangnik pertai namar ba tila Krishan di mai ba Krishan ya I mejo nga hadin ba ipai la khlati la yarap ya kaying kasem ka jongi ti kumjuro haka liang ka jingpule jonga ila yarap ban ila yarap ya nga haka liang mga tuition ti kani ke exam SSLC nga prepare swab kandi ke exam tanga pule kum to arkenta like kenta ngamda pressure thanya ladi na marba nga penni ni kamet jonga bangan puli kum tu arkenta like kenta te nga pen yai puli be kum tu man kasniken te nga so comment ka de namar kadang de ka first time shisha ha ka yeng kasem jonga ba ngin mi Kyrteng kum ne bangin mi shakhamat kum ne te hakata ko moment nga so thu hi ba de ublei uba ale ki kamba namar shisha haki jing puli ki jonga ka we ka bangale ka de banga bu shay ublei hakmat Syaw malay nga pendem kijing duway te nga syu IT bet hublay ban nga IT lut hau ba unya lambe nga dit kata ngan sa crack ki code but hadin bang ayo ka result si syang syu iki kamba kijing ublay ki nga syu ay ngo bet ublay nga kwa ban ong kumni ba haki ay ka benta ga jim ka jong pi watch syu ublay bu syu ublay te ho treshitom minute te bat ka jing sngorit na marshisha la da pi mat kini kijing job la da pi sarong no pinsahab no kin markadon kita kintin ang pride leads to the downfall of man shisha kan sa penjot ya pi henrel ra pi sngorit na mar kaktin ka jong blay hikalong na shitiu jacob kalanang basad kan basipo to pin sngorit ya ladi khamat ublay tin kraw pi te lada pi sngorit dan bala ban khang ya pi na mar ublay hi sa kan tiu ya pi Kyrteng jonga kadai zelvi korba kadai naga school Springtime Secondary School Sado but nga one haka position 20th haka top 20 but nga songo ya ublay hining kong ubla ayanga kat kani ka jingger khu but ya ki parents jonga ki teachers kamtam ki bravo efforts shibuan banyarap yanga haki jing ba ki bangasham haki jing puli namar nga la ban ong ba haka jing ban kra jonga ya kani ka SSLC examination nga klam let haki tuition haki no kino that nga depend bet tang kino hikai tang haka jing hikai jong ki hakapor pangawan to everyday school tanga aingo yaki hi kamtam da nga kali nakibun sian henrei maki kimju ong yaki jingger pa changa ban kin pen shai byang se shisian but sakawai ru ka jingpule da depend han ha kanika CM impact guidebook pinhap smart hi ban pule naka book pinhap long ban go through pinhap understand the meaning ka concept but nga sungu ru yaki friends family ki sisters nga brothers ki balai support yang nga namar kani ka jingchap nga pen I ka jing sin ka jing Krishan lem jangki but ka ki hours mga pulekat kim da pun than tamakilong daily ka hapsrang na du bisdang hi mde ben chupule last moment but ka result de ha ka porba nidang pai result ngi like percentage ai ngi klam expect bagin bangan poi hak taka topless but kalong bas kasian baning kong nakabenta kay ka yang kasam jungi
แต่ไม่พอจงอารุกิลายสงบคอมเมนต์อันงารุงลาสงบคอมเมนต์กัตตาฮีมาร์กจิงเทรชตอมจงกีรุคำเลนะก็อีกเมสเซจของบังกว่าบันเชียร์แต่ก็ได้บัพินหับดันกับเอี่ยมก็ดับพิดันกับ target แต่พิลาบันเต็บชนุบัพินชูตพิลาบันเต็บกิเวสบัพินพูเลบฮาบัดกาลองกุม it gives you motivation บัพินเลบฮาชูแล้วดับพิมดันกับเอี่ยมแต่ก็จินจาร์ฮีบัพินพูเลก็จินจาร์บัพินโย concentration ก็จินจาร์บัพิน focus ก็เอกบัพิพูเลหันไรเสียนบัพิลาดันกับเอี่ยมแต่พิลากันเมาตัวกับเอี่ยมพิลากันเมาพิลาทรังเป็นโยเอกตัวกับทองจังพีบัดกระทั่งให้กันเป็น motivate อีกที